Presiden Rangba jong kaseng penyetrap acik national movement. Baju Aiman Sim baju penslur ya ki samla khasi lagi samla jong ka ri berkai benreu kamrau kamtam iba section iwe na ki samla Rangba baju penme igli prim kasi bat kamtam ya ki barok ki aktor ki aktris ki badai ki pardok persnam ki baju sai laga jong ka talent ka baju sai laga jong ka sap dia ka ba ublai ula ai ki uai uai te liang jong ka seng etchinam man la kapor ka ju ai mensim ka ju penslor ya kini ki kun samla jong ka ri ba ke benreu khamtam ya i ba phira i badai uai tengshop ba ak ni ka frame Dhaka escape yeah ai kitbox bat ni kitbox yang ba kene ka film kan long ka film ka ba itnat bat hakaju ko por ba kum kinong ilam seng balang nakapor ke por ni ju penslur namar ba kine ki samla ki khamtam hakne ki juk jong ka jingbom don kam don jam kalong thik kum ba ki pli ya ka employment ya ki para samla da ba ai kam ai jam bat kaweru ba ki pen i ya ka sap ya ka talent jongki ka ba ublai ul ah ki nak benta kum ka si benta kum ka dak jong ka jing yo kam yo jam om tang ya ki yalade om tang ya ki puron rei ya ki khun samla jong jaj benreu khamta makane ka jok kam jam ko menta ten liang jong nga kumu pusan ni seng ngan sa wan ha praterik do benai Oktober ban kum kadak jong jing Aiman Sim susu berkejing penstu susu ip ki khun samla jong ka jaj benreu ba pinang la susu ban ak ki film ban snai ki film ban kanlong ke jing kerku berkejing mentoy ya ki khun samla jong ka brinyu trap kane ka por bakru kam ku jam te mentang ada berjik dokumen emang mentang ada badi ba lampang karmani badi presiden jong ka HENM te na ba kumba julong hi na malaka por ka seng jong iru support hai ni film kasi berkumtang akan menru mairu sadana kalang bangi abaran ka premier jo ka film jongi ka Dhaka escape bangi kerman hau ni utayo ba khado ne tayo balai juga Oktober bani no te takatang ada sukmen bam tasingi la apne somphai nga do badi la akrai nga bangan yo banai sompha i ikani ka frame juga Dhaka escape bat khamtam me kalendar ro kunju hi tene kaleng ji ba depan kai kum ka